Ki paidbah kiba kynthup naduh ki khynnah, ki samla, ki rangbah bad ki tymmen na ki shnong bapher bapher na jan bad na jngai, mynta ka sngi ki la wan ban pynsngewbha ïa lade bad ka mei mariang ha ka tamasa kaba lai kaba la tip kum ka Lukha Festival, kaba la pynlong harud jong ka wah Lukha ha Sonapyrdi, East Jaintia Hills District. Ïa kane ka tamasa la pynlong bad pynbit pynbiang da ka Sonapyrdi Tourism and Economic Development Society. Ha kane ka sngi, u Principal jong ka Jaintia Eastern College Khliehriat, u Dr. Fervison Nongtdu, u la long kum u kongsan bad plie ïa kane ka tamasa. Katkum ka jingkren jong u President ka Sonapyrdi Tourism Economic Development Society, u Bah K S Suchiang, la sngewthuh ba kane ka wah Lukha ka la long ka shlem kamai jakpoh jong ka mynnor. U la ong ba ka jingthmu ban pynlong ïa kane ka tamasa ka long ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei ha ka thaiñ, kumjuh ruh ban pynpaw sha ka pyrthei ïa ka jingitynnad ka mariang kaba kup rong jyrngam, bad ong ruh ba ka society ka don ïa ka jingthmu ban pynneh pynsah ïa ka mariang, ïa ki mrad kiba don ha ka mariang, kumjuh ruh ban pynpaw sha ka pyrthei ïa ka jingitynnad ka khlaw Narpuh Wildlife Sanctuary kaba la pynneh pynsah ïa ki jait mrad bapher bapher. Katkum ka program, mynta ka sngi ka 3 tarik la ïoh ban pynlong ïa ka jingïakop jngi, ka jingïakop kienglieng, ka jingïakop shyndur, ka jingïalehkai football harud jong ka wah, bad janmiet pat ka la don ka jingïakop Miss Lukha 2023, bad ha ka 4 tarik kan don ka jingïakop draw dur, ka jingïaïaid kjat, ka scuba diving bad kiwei kiwei ki jingpynbyrngia. U Bah Suchiang u la ïathuh ba ïa kane ka tamasa Lukha Festival la sdang nyngkong eh ha u snem 2019, la ïoh ban pynlong ruh ha u snem 2020, bad na ka daw ka jingdon jong ka jingpang Covid-19 ha u snem 2021 bad 2022, khlem lah ban pynlong ïa kane ka festival, bad mynta ka STEDS ka la pynkhreh shah shah ban pynlong ïa kane ka tamasa kaba phuh kaba phieng. Na ka liang jong ngi kum ka Sonapyrdi Tourism and Economic Development Society, ngim lah khlem da ai ka jingkhublei kaba ïeit ba thiang sha ki paidbah baroh kiba la wan ban pynshngaiñ ïa ngi, ban ïadon ryngkat bad ngi, ban pynshongshit ïa kane ka jingleh kmen ka jong ngi, ka third edition Lukha Festival 2023, kaba ngin sdang naduh ka 3 tarik u Rymphang 2023 bad ka kut 4 tarik u Rymphang 2023 shiteng miet. Te ngi sngew ban ainguh ruh ïa U Blei ba u la ïadon ryngkat bad ngi kum ki nongkitkam, ki nongkitkam, naduh ki nongkitkam jong ka society jong ngi, nangta ki nongkitkam jong ka shnong, nangta kumjuh ïa ki kiba don ïa bynta ban ïa tynrong lem ïa ka khia ka shon, bad kumjuh ruh ïa ban ïarap kylliang ha ka kam ka jam. Naduh kaba ngi la shim ïa ka rai bad ngi pynlong ïa ka jingïalang ba ngin shim ïa ka rai ban pynlong ïa kane ka festival. Te ngi ïohi ba ka festival jong ngi naduh ka sngi kaba nyngkong, ka first day jong ka 3 tarik bad ka second day jong ka 4 tarik u Rymphang 2023, ngi ka long kaba jop. Te balei ngi ong ba ngi ai khublei ka kitbok kitrwiang ïa baroh ki paidbah, ki samla kynthei, samla shynrang, ki rangbah kiba na jan na jngai bad na kiwei kiwei pat ki kynhun jong ka jaitbynriew, na kiwei kiwei pat ki jaka kiba wan ban sakhi ïa ka festival ka jong ngi. Ngi sngew ban ong khublei shibun eh ïa phi namar ba phi la don ryngkat bad ngi, namar khlem ma phi kane ka festival lane kane ka tamasa jong ngi kam long ei ruh em bad kam don dur ruh em. Te ka jingthmu jong ngi ha kaba ngi pynlong ïa kane ka festival jong ngi, ngi kwah ban ïathuh shai ïa phi ba ngi don tang kawei ka jingthmu, kata ka long ym ba ngi kwah tang ban ïoh ïa kata ka pisa, ka jingïohnong na kane ka festival. Hooid, kane ka jingpynlong jong ngi ïa kane ka Lukha Festival ngi lah ban ïohnong, ngi lah ban duhnong, kata ngim lah ban tip. Hynrei kaei ka jingthmu kaba kongsan tam ka jong ngi ka long ba ngi kwah ban promote, ngi kwah ban kyntiew, ngi kwah ban pyni sha ka pyrthei, ban pynlong ïa kane ka jaka, ban pynlong ïa kane ka Wah Lukha kum kawei na ki jaka kiba itynnad tam, kiba ki paidbah kin sakhi, ki lai khmat kin sakhi bad kin ïathuh sha kiwei ba hooid shisha ba ka Wah Lukha bad kane ka jaka ba ngi pynlong ïa kane ka festival ka long ka jaka kaba itynnad haduh katta katta. Te ngan ïathuh ïa phi ba ka jingdon jong kane ka Narpuh Wildlife Sanctuary ruh kawei na ka jingpynithuh ba ka lah ban khring ïa ki paidbah kiba wan na jan na jngai ban peit ban sakhi da la ki jong ki khmat ki sakhi. Te ka jingkyrpad hi na ka liang jong ngi kum ki nongkitkam jong ka society, jong ka Sonapyrdi Tourism and Economic Development Society, ban ithuh noh, ban ai ïa ngi ïa kata ka jingbit ne ban ithuh kum kawei na ki jaka jngohkai pyrthei ban pynlong ïa kane ka tourist spot. Te lada ka sorkar ka ithuh, lada ka sorkar ka ai jingbit ïa ngi ba ngin continue ïa kane ka jingpynlong dur, ka jingpynman dur ka jong ngi ïa kane ka kane ka jaka ba kan long kawei na ka jaka kaba pawnam itynnad, te ka long kum ban ai kam ai jam ïa ki longïing kiba wan na ka longïing kaba duk. Namar ba ha ka shnong jong ngi hooid nang don shibun ki longïing kiba wan na ka longïing kaba duk. Te da kaba ngi lah ban pynlong ïa kum kane ka festival, te kiwei kin ithuh bad kiwei kin wan bad kin ïoh kamai. Bapli kiba shong die waidong, kiba shong die dukan, kiba shong die sha, kiwei kiwei ki jait jingdie, nga tharai kin ïoh nong la kumno kumno ïa 500, 600 shisngi kin ym duh da lei. Te ha kane ka juk kaba ngi im mynta, hooid ngi ïohi ba ki samla kiba la pyndep ïa ki degree, ki jar ka dang jingpule bapher bapher, kim ïoh kam ïoh jam. Te ka jinglah jong ngi kaban pynlong ïa kum kane ki tamasa, ka mut ban ai kam ai jam ïa ki bapli ki samla pule kiba la pyndep ïa ki kyrdan jingpule bapher bapher. Te kata ka long ka jingthmu hi ka jong ngi kaba kongsan. Te shuh shuh da kaba ngi lah ban pynlong ïa kane ka tamasa, da kaba ngi lah ban pynlong ïa kane ka jaka kum kawei na ki jaka jngohkai pyrthei, te ka Wahlukha ruh nga tharai kan khuid ha kawei ka sngi. Namar ngi ïohi kum la sakhi ha kine ki snem kiba la leit noh, naduh 2007, lyngba ki social media, lyngba ki Facebook, ki Instagram, ki WhatsApp, ngi ïohi ba ka Wahlukha ka long shisha kaba sniew haduh katta katta namar ka jingjakhlia kiba wan ban lynshop ïa kane ka Wahlukha kaba ïeit ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingïathuh kaba lyngkot eh, ba ïa nga hi marwei smit, lada nga ïathuh ïa phi ba i pa jong nga i ïoh dohkha na kane ka wah, i pynang pynstad ïa ngi, ïa baroh ki khun, nangta ki pynleit skul ïa ngi, pynshong skul ïa ngi, pynang pynstad ïa ngi. Na i pa i ïoh pisa. Nai, nga ong ïa phi, nga ïathuh ba i ïoh na kane ka Wahlukha, i dohkha kiba heh ba heh shaphang u 2007. Te kaei kaba ym tang ïa ka ïing ka jong ngi, hynrei shibun ki longïing hapoh, nga ong ïa phi ba shiteng hi na ki nongshong shnong. Namar ngim pat ïoh jingtrei sorkar kato ka por, ngim pat ïoh kam ïoh jam shano shano ruh. Te shiteng hi na ki nongshong shnong jong shnong Senapati ngi shaniah jingbam ha ka Wahlukha. Te lada ngi lah kumne ban pynlong ïa ka tamasa, lada ngi lah ban pynithuh sha ka pyrthei ïa kane ka jaka kaba itynnad, nga ong khlem pep ngin ïoh kamai shibun na kane ka jaka. Te ba ki samla kiba la pyndep ïa ki degree, ki jar ka dang jingpule bapher bapher, kim ïoh kam ïoh jam. Te ka jinglah jong ngi kaban pynlong ïa kum kane ki tamasa, ka mut ban ai kam ai jam ïa ki bapli ki samla pule kiba la pyndep ïa ki kyrdan jingpule bapher bapher. Te kata ka long ka jingthmu hi ka jong ngi kaba kongsan. Te shuh shuh da kaba ngi lah ban pynlong ïa kane ka tamasa, da kaba ngi lah ban pynlong ïa kane ka jaka kum kawei na ki jaka jngohkai pyrthei, te ka Wahlukha ruh nga tharai kan khuid ha kawei ka sngi. Namar ngi ïohi kum la sakhi ha kine ki snem kiba la leit noh, naduh 2007, lyngba ki social media, lyngba ki Facebook, ki Instagram, ki WhatsApp, ngi ïohi ba ka Wahlukha ka long shisha kaba sniew haduh katta katta namar ka jingjakhlia kiba wan ban lynshop ïa kane ka Wahlukha kaba ïeit ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingïathuh kaba lyngkot eh, ba ïa nga hi marwei smit, lada nga ïathuh ïa phi ba i pa jong nga i ïoh dohkha na kane ka wah, i pynang pynstad ïa ngi, ïa baroh ki khun, nangta ki pynleit skul ïa ngi, pynshong skul ïa ngi, pynang pynstad ïa ngi. Na i pa i ïoh pisa. Nai, nga ong ïa phi, nga ïathuh ba i ïoh na kane ka Wahlukha, i dohkha kiba heh ba heh shaphang u 2007. Te kaei kaba ym tang ïa ka ïing ka jong ngi, hynrei shibun ki longïing hapoh, nga ong ïa phi ba shiteng hi na ki nongshong shnong. Namar ngim pat ïoh jingtrei sorkar kato ka por, ngim pat ïoh kam ïoh jam shano shano ruh. Te shiteng hi na ki nongshong shnong jong shnong Senapati ngi shaniah jingbam ha ka Wahlukha. Te lada ngi lah kumne ban pynlong ïa ka tamasa, lada ngi lah ban pynithuh sha ka pyrthei ïa kane ka jaka kaba itynnad, nga ong khlem pep ngin ïoh kamai shibun na kane ka jaka. Te ka jingkyntu hi ïa ngi iwei pa iwei baroh ba haba ngi wan sha kane ka tamasa, ngi la kyrpad jur ïa iwei pa iwei baroh ba kumba ngi la pdiang ïa phi da ka jingïeit, da ka jingsngewrit bad ka jingsngur mynsiem, ngin ïa wan, ngin ïa shad, ngin ïa kmen, ngin ïa leh kmen da ka jingïeit bad da ka jingsngewjan kum ki para bynriew. Ngim dei ban wanrah ïa kata ka jingïahuri hura, ngim dei wanrah ïa kata ka jingkulmar, hynrei ngin ïa leh kmen, ngin ïa leh sngewbha kum shipara. Wat la ka long ka jingleh kmen kaba kynja pyrthei, hynrei ka long pat de kaba lah ban pynïajan ïa ngi kum ki para briew ba ngin lah ban ïeit iwei pa iwei. Te kumta ngi pdiang sngewbha, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi bad kumjuh ruh ngi ai khublei ïa baroh kiba ïa wan sha kane ka tamasa jong ngi. Namar ngi sngewthuh ba ka jingwan jong phi, phi wan ban ai ka jingïarap jong ngi, phi wan ban ai synñiang ïa ngi, ba ngin lah ban pynithuh shisha ïa kane ka jaka kum ka jaka kaba itynnad. Te tang kumta ngam don mynthem shuh ban ong, khublei shibun, khublei phi baroh ki nongwan jngohkai sha kane ka tamasa jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.